Hakerteng upa baduku badumen siyem bakoi. Amen. Putra Jesu, ni ro yame ni mani yame, nagabinda ga jingi spoon jame, kabamete se halo jungi vei, lemba ga jingdon jame, agene ga sakramen bakoi tamaga tuai. Putra gits namu nadu ka donut, nagabinda ga jingar ku baro, kaba me ai kami hadu minda. Ngingesken man ga por haba ngitur jame, Shaka donut jame, shaka ne ga duan ka dupa. Daga bakar pandi ke jingkar ko. Halo jongi, halo ki bayi batoin jongi. Memshim lakin tain no yangi. Ninges ken, pamela penjana yangi lembaga ke jingduai. Nama, kadai lembaga jingisne jame, me pen kuid ya mal lake mensi. Kalam ke jingisne jame, ngim don jingkuid, ngim don jingma. Map yangi, sai kuid yangi, penjana yangi, pendantan yangi, lembaga ke Kadbangi duai egni ching duai Jngisynei-blei. Shimdi pura yegi vei ko Jesu. Shimdi pura yeki vei ba toin jangi ki ba pang ki ba shiton. Shimdi pura ya ki ba jingai nami. Ko Jesu vei ai ka bor me nang trai kam halo jangi vei minda. Ai ngi nang yo ya ga Jngisynei ga jome ko Jesu. Karku yangi minda, pensule yangi minda. Ai bangi nang iyo ya ga jingkarku ya ga jinga ka jome. Ko himen ko para agne ke lima kabangirang duai ya ga ne ga jing duai Jngisynei-blei inakin mau kerpangru ya wani ubanai ya ki min siyam balakalat ke mau ya bahar ke min siyam ki bangi tu ya ki bayi batoin juni ki balakalat ya ki mi ki pa juni ki himen ki para juni ya ki kon dikti ya ki parlo juni ya ki marjan mar pa juni Kumjoro eki beri ki bangim itu ngimpat ya kendu hadu minta haga cingim. Makiru idon haga di ben koi. Kadbangi duai idan prang. Ko Jesu pelai luat bun mut ki ben si minta kasni. Lembaga ni ki duai Jngisynei-blei kabangi pelong. Ko pa jangim upa habening kalong ka bakul ka kateng jami. Kanwan ka hima jami kalong ka bon jami. Haka kindo ba habeni toa yangi mindaga jimbam juni kaba alagasni patama yangi gren kan juni kumbangi rungi map yangi balesni yangi padwadiram yangi shagi jimben shoy and rate the blind yangi nakabasini kublay ko maria kabadap daga jingaye utrai don betpa lagar kuya panapne kinte palakar kuya usop ko jumpa jisu ko maria bakui kumi jumublay Tuduai na gabinda jungi inompo, minda daga bor ka jingiam jungi amen. Ngange ha ublay upa badan bor baro, unong ta ka bening pa ka kindo, but how Jesus Christ po pa marwejum utai jungi, yaw bala po na men siyam bakui, yaw bala kana ka Maria Teisuti, bala shale bay po Pontius Pilatus, la sanar na yaw, la yam latep yaw, la kyan siya gibayam, Hagas ngiga balay kami pa nagibaya. Ulakiyo siya bening. Usyang siya kamon ublay upa badan bor baro. Nagdang man pa ben bishari kibayin patibaya. Ngangit ho mensiyem bakui. Haga balang Catholic bakui. Haga jing yasadok irikui. Haga jing matigin po. Haga jing mipakado. Haga jingim bam chiku. Amen. Koppa bam chiku. Ngatarwa ame yakamet pagasna. Kamensiam Jngisynei-blei. Ukun bayide jami, utrai kenran jami, Jesus Christ. Ban pendiam nagabinda ki pom jami, bajanga pertei baro kawe. Ko himen ko para,
bangi duai ya ga ji duai ji snage blenda ina kan mau ya bar ki ko ke badan kan ina ban yo i bon ki ko ke kar phaade ke ji ka phaad jogi ya ki ro ya ti ka bangi duai da ji re blai na mar ke ji shash tam bakoti sat jomu to is na mar ke ji shash tam bakoti sat jomu na mar ke ji shash tam bakoti sat jomu na mar ke ji shash tam bakoti sat jomu na mar ke ji shash tam bakoti sat jomu na mar ke ji shash tam bakoti sat jomu na mar ke ji shash tam bakoti sat jomu na mar ke ji shash tam bakoti sat jomu na mar ke ji shash tam bakoti sat jomu na mar ke ji shash tam bakoti sat jomu ko pa bam jik ya tarwa hame ya kamen padasna kamen siem ha jinglong blai kun be de jame utrai kan rat jangi u Jesus Christ ban pen viang nagavinda ki pop jangi ba janga partei ba ro khawai to isne yangi ba dia ka partei ba ro khawai to isne yangi ba dia ka partei ba ro khawai to isne yangi ba dia ka partei ba ro khawai to isne yangi ba dia ka partei ba ro khawai to isne yangi ba dia ka partei ba ro khawai to isne yangi ba dia ka partei ba ro khawai to isne yangi ba dia ka partei ba ro khawai to isne yangi ba dia ka partei ba ro khawai to isne yangi ba dia ka partei ba ro khawai to isne yangi ba dia ka partei ba ro khawai Natawa hame ya kamen padasna kamen siem ba jinglong blai kun be de jame utrai kan ran changi u Jesus Christ ban pen piang nagavinda ki pop changi ba changa partei ba ro khawai na mar ka jing shashitam bakodi sat jomu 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 ko pa bam jik Natawa hame ya kamen padasna kamen siem ba jinglong blai mai de jame utrai kan ran changi u Jesus Christ ban pen piang nagavinda ki pop changi ba janga partei ba ro khawai to isne yangi ba dia ki ba phangi ba shitam to isne yangi ba dia ki ba phangi ba shitam to isne yangi ba dia ki ba phangi ba shitam to isne yangi ba dia ki ba phangi ba shitam to isne yangi ba dia ki ba phangi ba shitam to isne yangi ba dia ki ba phangi ba shitam to isne yangi ba dia ki ba phangi ba shitam to isne yangi ba dia ki ba phangi ba shitam to isne yangi ba dia ki ba phangi ba shitam to isne yangi ba dia ki ba phangi ba shitam
Gatharwa hame ya kamen bagasnam, kamen siyam bajinglong-blei, ur beire jame, uthai kan rajam yu Jesus Christ, ban pen piang nagaminda ki pongchungi, bajunga pertei barok hawai, namar ka jingsha shitam bakodi sajumu, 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 koblei bakui, koblei badan bor, koblei beim chino, toisne yangi badya koblei barokawai, koblei bakui, koblei badan bor, koblei beim chino, toisne yangi badya koblei barokawai, koblei bakui, koblei badan bor, koblei beim chino, toisne yangi badya koblei barokawai. Kali kini jangka Jngisynei-blei. To do jubab jami to isne yangi badya kapathe barokawai. Ko Jngisynei-blei kaba kasoi na shadem upabam juku isne yangi badya kapathe barokawai. Ko jubab jami niaro yaga jinkha jami. Ko Jngisynei-blei kaburong bakrautam niaro yaga jinkha jami. Jngisynei-blei. Ko Jngisynei-blei kajimaya bamla shampang. Ko Jngisynei-blei ka holiu batasoi nagajimaya jangatraniki bakui. Ko Jngisynei-blei ka omla manshampang daki briu ni daki angin. Ko Jngisynei-blei pami kajingim bakajingkumen. Ko Jngisynei-blei ka kamko banya kabaning. Ko Jngisynei-blei ka tolong ka kamperla bakajimperla barong. Ko Jngisynei-blei ka bakinduk yaga pertei barokawai. Ko Jngisynei-blei ka pawan kiasa ka pertei agar dur kakti palawan longdong. Ko Jngisynei-blei pami nagadingmong ka dono tu Jisu. Ko Jngisynei-blei padon hapo ka dono tu Jisu. Padap Jngisynei kamdam iya kinongpong. Ko Jngisynei-blei padon aga Eucharist bakui. Ko Jngisynei-blei haga baseng yaga balang bakui. Ko Jngisynei-blei haga baptisma bakui. Ko Jngisynei-blei papinman hok yangim. Ko Jngisynei-blei pasintran yaga jingim jungim. Ko Jngisynei-blei ka kuduk yangi kamdam haptamir ka jingiya. Ko Jngisynei-blei ba ayangi ka jingim bani jinom. Ko Jngisynei-blei badon rengkat bani haman lagi binta ka jingim jungim. Ko Jngisynei-blei ba yadayangi nagading dujok. Ko Jngisynei-blei ka tiang ka jingkala kabamur kinongpok pa donut. Ko Jngisynei-blei ka jinglingok yangen bad ka jimbab shampang girikui. Ko Jngisynei-blei ka jimbab la shampang yagi jimaya ublei. Ko Jngisynei-blei ka base yangi nagi jingjinja barok. Ko Jngisynei-blei ka tolong ka jingsuk bad ka jingkumen jungim. Ko Jngisynei-blei ka bakot yangi naga jingsudak shaga jingim bashisha. Ko Jngisynei-blei ka bakinduk ya baur ki mati jungu. Ko Jngisynei-blei ko pansniat jang barok ki jingtha ublei. Ko Jngisynei-blei haka babarok iyo Jngisynei.
Ko Jngisynei-blei ka jing tengen batiang yagito ki balenga mit siam. Ko Jngisynei-blei ka jing kermen kito ki bado jing kermen. Ko Jngisynei-blei ka jing tetai kito ki bashem jinja. Ko Jngisynei-blei ko jing perlai nagi kalam. Ko baka ko snap baka ka toy naga donu jung jisu balonga te me ka Jngisynei yangin. Os number ka toy naga donu jung jisu balonga te me ka Jngisynei yangin. Os number ka toy naga donu jisu balonga te me ka Jngisynei yangin. Rai jisu agani ka lipa menapait isne ya bahar ikun ke bashimenda agani ka jintu wai menda. Men pude ya ke jing tumu ka bakila talk hakani ke live chat kila talk ta ke jing ye ba men ka kuyi ki bagi don ka jing chania tele telan ya me ko jisu pa pay tingi na kani ka sakramen ba kuita aga tuwan pay is ne ye menda pay ya man la ki kam jogi pay ya man la ki jing don kam jogi pay ya ki ba pangi ba shitam na padang jogi pay ya ki ta ke binta ka ba ki sno pam ki sno talon pay ke kata binta kilas no mom ko jisu be ai bore ki baro ai bore ya kita ki kun ki ba omdon dan shu ban live do it na ka ram jogi ai bore ki thao thumai ya ke lindi na ka binta jokiro jisu kalbangi buson na ka sang kindai ko aha i veiter der kolong ka ba pha kalong ka ba pha banai mu ya utrai ban ruai ya ro ya ka teng jame ko Baphylla ban pen bana ia ke jingir spoon jame minster ban ia ke mensiam ban jutan jame minmi da ke jingrawai da ke syarati ban ke duitara da ke sur kendut ban ke sitha ki kamba jame ko trai kila pen kemen ia ki kam ki ti jame ngan ruai ia ro ko himen ko para tongina ruai pendon borong inang ya ro ya utrai na ka benda bahar ki kam bah ula leha ka chingim chumi ni nang duai na ka benda bahar ki kun ke bambat la bandan batni ha ke le ka po i duai ba ka wai pa kasni makir ki yo la ban duai lam batni ba ka ne ka ministry ka ba ki le na ka benda ki kun jung ka sikil kanam roi kanam priyan kerleng saki nungin saki boryo padon ka padeng ko kun je ki chingi ai ke jingi de Jesu nang rong han mal lagi do do je ki priyo da ai mal lagi tulip yang kinam yo ma ya ka bo je Jesu inang ra ya Jesu na ka ne ka sakramen ba kuit tam sha ka tuan sha ki ga sen je adu kat no ni nam ba don bo ki kamba je ko trai ke jingor ko je ko trai ban yo mani ya Jesu ha ka ne ka por ka ba kentang ka ba kuai ban ra ya Jesu sha ki ga sen je ngimna ban ra ya Jesu na kiyimaniendre minda lemba kani ke channel kita rahasia Yesu syaki bapang ki bashita syaki temen ki krop ki batia pam ki bamla banyai lese ki bamla Malaysia syaki yimane namar ke jingai pala na ki yimane ba ke parish ai ko bor Yesu nang trai kam halo jani ve minda pi ki batia pam ko himen ko bara nge ban pian ye ki jingal ko na Yesu minda pi ki batia pam haki hospital pian ye Yesu pi ke ba am ye ke ba pam ha ke hospital pediang ye ke jingkul ko na Jesu na ka benda kita ke ba pam ko lese pidan ap ha bahar ka ICU ha ka ba ke biliti ba itai ba ye lo toin jambi in yo jingkoi jingkia lese pidan ahap ya kata ka ha ka kamera batia ke kulum jambi lese pidan shang ha ka wa kalam don ke jaka thia ko himen ko para ha kita ke jing sausi jambi ha kita ke jing jar ke jambi ha kita ke jingkul lan jobi ai Jesu nang ban minta nang play lan dia pi but kumjuru inang IT ya ke mensiam hadim pen koi minta ese don born ke mensiam ki man sautong jogi ki karpa de nang ni duai dan naga binta jogi duai dan naga binta jogi pen sai ku di ni daga senang bakar dor jom Jesu bangin du light na ke ne jim pen chita chimpol an pol kidon ke jingam dur kidon ke jing doai kidon ke jingkar pan lese ngimla ben yusno ya ke jingkar pan jogi ta ki mensiam bapli lese kila ballo ki men ki pala kidang iam hakama jogi endra ngimla ben yusno endra na ke jinge ko ki men ko para i IT ki baro ai kita or ke mensiam hadin ben kui
kinang yo jingkur ko minta kinang yo jingrai duit minta nama ngilang ikon ki badan bo ban tolong rikui ya bun mut ki min sim hadim ben kui kani kala ka kamera jonga ba jombi inang duai na benda ki kun ba sakama ki ba jingai na jisu ya ki ri ki ba pe ki badan hapeteng ki jinya islam ba ki jinya pai ki chituma ba bun ki jingai ai ka bor trai na ban kia inang ai ti ya ka perte ka badan minta ka bor jong sui ba men jisu ula pendu na ka bor jong ba men lemba ki jingisnei jo halo ki dimpana inda hakere ki lepma inang ra ki ni ki dimpana inang ra ka kubor jong ka ni ki Jngisynei-blei shabar ki kun jogi ki bangwa ha ka bor jong sui ko himen go para in ra ka ti jogi ha ka jakha ba pidon ba ka jinge ai ka ti jong ka jinge in ra khaba pi ra ya ka ti jong ka jinge ka jisu aga sakramen ba kuin na ma ga duan kalom ka ba seiso kumba Moses ula ti ya mausiam bad kalami yang ka polio kala kersoi na mausiam aba ula ti minda ngiru ngithi hakama to jisu da ka jingtu ai da ka jingkar pa da ka jingya ro ka jogi au thai le kampala halo ki bappa ki bashita halo mar ki ko ki bajincha hallelujah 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 jisu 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 le kampala halo jogi le kampala halo ki ko on jo me ki badwa minda ai ke bo jo ke Jngisynei jo me nang ban tu halo jogi Lakin long ke balai do it ko jisu ya roya ka kamha jo me ya roya ka kampala jo me aga jingim jogi vai vai shanti pura ko jisu hallelujah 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 thank you jisu ai bon mo ki kon ke bapang ki bashitam inang yo jingko ai jingki amenda bon mo ki kon ke basausi inang lai lo nang jingsausi ki jogi bon ki kon ke banang hapade ke jingchinja inang lai do it minda ai ga ka pork and kalalang ka pork jo ka kampala ko jisu ha ka ne ka ganda jo ka kampala idwai menang straight kam minda lemba ga jingdo ai jo shakri barit jo me karko kardo rangkat ban baul ke ni kon ke badwai lam patti hallelujah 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 Jesus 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 I boring in Jesus I boring in Jesus Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. I bore, I bore, I bore, Jesus, I bore, Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus, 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 Jesus. Kau iman kepada daging nahan jinggu jisu nagabenda jogi patunjuru nagabenda kitoba ke mampatla mandon bani pakai batrang mandon lang bani lesena kilo kita kimla ina kerkuru yaki lemba rangga pada jisu impani ke jinggu halo jogi kerku yaki kerku Enya roh yang utrai Jesus Christ.